Hadin waga chief engineer yang kecnat PHE ke sorkar jela maap ko yakimat dawa yang kesen ki wakre misterul. Wat hadin wane liang kesen dedep ya kalam wei ko day thok haro. Naduk ke arpau nyawtri ubenai September hajar arpau le hajrong sotali ki mat dawa. Kamte ne kesini liang ki wakre misterul yang kecnat PHE wahab hapok kalama yang ko all jaintia Misterul Workers and Labour Union Central Executive Committee Headquarter Juai dalai tia ke cakiyung krek kam ki arngut ki Executive Engineer Hajuai wakentup yang ke Rural Water Supply wa yang ke Electrical Division. Heni ilai litia ada kebai berak pelakat harok ki yakimat dawa yang ki wakentum. Open yok ya ketulap wasaten na jerong wasu manu benai. Open krek kam ya ke regular casual. Wo elat ya ki wakrek open psiak pertuj ki. Ya ide hapok ka Meghalaya Building and Other Construction Workers Welfare Board kam wakile hockey na jerong wo pungku kerdan ya ki on skill cha kasimi skill ya ki tu ki wada palat san senem wakrek gi kam hukum dakaan. Hadin ia chem gi wakini ki arhut ki executive engineer wakentup yang ka rural water supply ka arkanjin wow electrical division upol sena neliang advisor yang kasen misterul uki el period ongo. Hayato wakatulab isakhiat hi kecnat finance yang ke sorkar de hukum ga wato usuman ubnai caki misterul na jerong wot menteri rang ba ukon rat sang ma le depan benapat bau wale benai ga poisa da pelat chua ya katulab yang ki misterul kena yo like kinai saja. Hayato awan wa curricular casual worker ongu kiwi wan kecnat krek kam depan krek kam ginai benta ki tu ki wada krek pelat sip house nem katwa PHE wan empeng krek kam gi wat hawa ka sorkar de hukum kana do usnem cejar kendes pak kende phonro we hajrong gini ki yurim debu yukli haro ya ka chief engineer de wong ini penyo wato hima wa yo bengo ya ki wakre misterul namo ya ka hukum ka sorkar jela neiter da wa haro ki wopungku kerdan na ka on skill chakasimi skill ya ki wakre wada palat san senem chaneng kam wa hukum da ka ain na do arajar khannyao hakmat kini ki arngut ki executive engineer ka sen dong harok go wato elat ya ki wakre misterul wopon psi apertuj ki ya ide hapok Meghalaya Building and Other Construction Welfare Board kenang yo mentoy ki kam wakile to hok hi upon psi apertuj ki kam teh ya to wakatulok wasak tenyong benai September Oktober wa November de ipor ki ya sorkar wa suchwa ka Christmas wele jia wamsu ko hapok khan nyatri uni ubenai warok ki wakre misterul na keleng ke jela daw yo mi chong keleng mangor ki hasilong hakakat pratari uni ubenai Hejo iporo ke el periat depan kan mohro uye cakta aki wakre misterul kam hakachnat sericulture walan ru benai empu em yo tulopki we haka water resources wan lapra benai empu em yo tulopki leader yang ke master role union yang dari Jaintia dawan penpau gi ya ge jingge ocam gi ni gi master role mampu em yo dia ka tulop yang ki ya gi wada dep krek gi tanda kaliang yang nga da khana ki wa ado benai September yang arhaja arhule da dep su ya ki jasa so benai Oktober November te yakini le nakaliang ida pan funny cha chief engineer yo sutulop yaki te hakanu kanu gasni wa yo ika fan to su wi yaki immediately ki wigi issue wanra ge khamad yong i to e baha kan ka retirement to em ongini man nakaliang yong gi garo kwa gi 65 nakaliang yong kinini ongki man katkam is ngau tho iki wa sok sarkar e to 60 te ongki da like to chief minister da approach ki te under process te daumi ko order you a retirement 60 wa pdiang te kategori sakui wan wa ongki nga kwa ki masterol u
register ki hawa ki labor department ti ila kemeni encourage yaki yo itu ki benefits wa bonjai na labor department kam ki scholarship yaki kon lanela em wa yap lan yaki la da em wa menso ti ina ka liang yang encourage yaki u register ki menchwa jo em go wan wa ong ki lai register em go ong wa dok isu bai benai da cham jing dan rei ong ki do kam wa santaka ha ma chikat santaka chi benai te manau ong ki ka dor to ra ko wa te ko ye ka santaka chi benai ta me he yu lai register ki ka labor yu yo itu benefits wa ega central government ki nin menta kasngi kadai kasngi ka ba nakaliang ka jongi ki nong tray master role ki badan hapo katna trikam sarkar ka PHE ngila yami syasurak balai kendo yakini ki arngut ki executive engineer jong ka rural water supply batu electrical kadaw pangiwan menta kasngi kalong ba ni yo ba nakaliang jong ka chief engineer ka PHE ka klem pentrikam ya ka ka ba ngi la ya kren la ikendo la ai jing tho ya ka nado ka ar punyo tuk September ar jar ar pulai bat ngi ai ka chithi ban pen kan mauro halor ki southly ki jingkarpat ke jongi ban pentrikam ke department ka wai ka long ba kumbangilap bagi masterol ke badan po ka PHE ki klem yo ya ka bainong sngi na ka tulop manlaw bunai kani ka penta hado kata-kata ya ka jing jongki ng tray masterol na marhadin malalap tray kam kiday banyo hadin ko ubunay te ham PHE galong ba humne usnam ubunay September nagaliang jong ka office PHE ki claim siya ya ka bainong yung September, October, November but ngisngaw arte ni ro sa ni December kadaw ba ki kajing ngap jar jong ka chief engineer taka pelong yang iban mi syasurak banyak keren halor kani ka ay khnang ba government Meghalaya chief minister untip ba ka chief engineer PHE ka klem pantrai kam yag hukum jong ka finance department ka baong bat siu manu banai ya ki tulop jong ki masterol nang ta ka naman ba ka finance ka dep ong ba la ai lupa lai banai shua tayagan ni katkum ba long nagliang chief minister Conrad Sangma hakajing pungko borom ga jong ngi u hap kabalong kanyo trik August arhajar arpulai hak balong umulong ula kren hak khmat ngi ki pajba bara ba la pangkhre ka pisa lai banai in advance na ka banta ki masterol khnang ba ki masterol kin yo ban ka hok kumayo lem ki nong tray sarkar ta halor kan ne ga jing manthi ka jing skap jar jong ka chief engineer ka khlem ban tray kami ki ne ngim ban se ban mi sorok manta ka sngi kaba arpat hedging dai bat ka nika regular casual workers RCW kibai pat kitna traikam ka sarkar kila apan traikam baro kito ki barat yakin nika RCW ki bar cross ki sponsnem sanang kating traikam kilap bah po ka tanat PHE hado manta yakin nika scheme ka ba ai hukum ka government na do khat sunem ka khandai spa khandai phan riu ka khlem pan traikam nakataka daw ngila dep ai ka jing tho ga chief engineer kanero khlem bantrai kam kada ngi ong ba imat ki ibanya ki masterol ne ka ibanya katak hukum jong ka sarkar Meghalaya ka bala ai dag hukum yaki ban bantrai kam RCW hagajo ka por ka hajing dai bat kane ka wai ka ki khot ka building and other construction welfare board kane ka don hapo ka labor department kadai kani ka board kadai nabanta kinong tray bala po PWD PHE kiba tray mystery kiba shop mau kala don lupa nado menta arfun news nem hajing dai kan ne kadai hukum jong Supreme Court jong ri India ka jongi ngilap ba hapo PHE department ki khlem island yang ki masterol kiba dai hok ban long ki dekhot ban yo ka jing mentai ki badon nado scholarship ya ki khonjong ki masterol ki badon member long dekhot ka to ka bod ki khlem ailat baga sor bag ngi ki masterol ngin long member hangte tanang ta ka daw ngi la ya karen ka chief engineer ba sngeu ba ai ka jing hukum ya barok executive engineer barok ki SDO ki badon hapo PHE khamtam se jantia sene ba kin tip bat kin soy kerteng ban pentip lang bagi form ka baki day hok ban yo kum ki dekhot apo ka welfare board namar kane ka scheme
kadai na gani ka bot ka wan na ka pisa ka bakiot 10% ka labor cess ki khot na ka bill jong contractor ka to 10% ka yaj sa ka ni ka welfare board ta na ka to ka board pat ka save ya ki scholarship na ki khat sautali ki scheme iba u betul balong dekat ang to ladu khlat kat bodang dan ka service kum trai kum masterol na kum dekat ang to u yo ki bara pateng kin yo jingerap kum ba arlak tangka baru yo ka pension ro siajar hadim dap ndri pusna te ka waipat ka banta ba ki masterol ka hukum ka government ka dan ba ki bala trai san snam shaneng ki dai ban penkeu ya kata kekerdan na ka unskill to semi skill ndrai kum balong ba PHE kam ka khlem trai kam kane ka manta ka naru arjar khatnyo na liang ka personal department kala hukum na ka an ba dai ban penkeu ndrai ngi si ba menta kala don reus nem ka PhD department ka khem comply na pentrai kam ya kini ke hukum jang sarkar tanang taka daw menta ka sngi wan mi hang ni te kini ke extreme engineer ngi karpat ki ba pentrai kam ban ya kan ba chief engineer khnang ba kan pentrai kam ya ro jing dawa takai ka bangi kwa ban ong menta pat ngi ai por ya ka sarkar meghalaya ba kan pentrai kam ya kini ke order ban seu no ya ka poisa ka bala sa pending do September October November haswa ke Christmas. Namar ba haswa ba ke Christmas ngi ong haswa ban let cuti, yok cuti ke sarkar. Te lakam se hopo khat nyau ter jong ni December. Nagaliang jong inong trimester nang ni na jantia ban na kasiro. Ngin let keu khat pra ter December ha Shillong ban ngin penlong ka jing ya song kalan mengor ban yakhi bandawa ya kane ka ai ka ba ka sarkar kadai ban ayangi. Kadai ka hok ka jongi te kane kadai ka khubor gi ka ban ai sa government so chief minister babat ya ka finance ka yarong pisa jong ka sarkar na markat kum ka jing ya tho jong kini ki head of department ki ong ba ki officers hana ba ka sarkar me khali akam dan pisa tingi kali yo chief minister Conrad Sangma hato kadai sisa ba ka sarkar kam dan pisa ban seu ya ka bainong sngi na ka tulop yang ngi ki master keranda ka basay na kaliang chief minister lakaday sisa na kamday talarag ong don pisa ngis ngoto ka ingin le ladu ong ka don pisa sewi ka pisa kabasa jongi ki masterol baroy takata ka day ka jingya keren ngi kwa ban kerpan ngim kwa ban mi ban yakhi railer kipan ba ka ban se kipan bor ka sarkar ngi ngim ban se ban le ban mi no khat phratarek ban ngin pulong ka jingya khi hado bangin dayo balai kane gala namar ba kadai ka manthi jong ki officers bat ki staff of PHE ladagim manthi lagim skapjar ngim don por banyela kine ke ai te sakawai ro shwa ba ik ki ga jingjia ka khta ikiwai kadai po agriculture department agriculture department ro kun malong manta po jantia ki mai len reu banai khrem yo tulam ki masterol ke badan hawat po water resource hane po juai manta nado banai April hado banai November ki khrem yo ka jing seu rival la kataro ki masterol badan po agriculture textile ka water resource kini ki tray balla ba man lakas ni wala kim yo ka jing seu takane gi kwa banong ba ye kini ki basa baro ke baga sarkar khrem seu pisa snge ba palat ki pisa seu manu banai katkum ki hukum ki an ki baka sarkar kane hi ka sarkar ka ba panmi takatanga tahan ka leng ga jongi tangi kermen ba chief minister babat ikarong pisa jong sarkar babat ro ika personal department ba un hukum ban pentrai kam mardor hapo kani khanyau tarik jong ni December ladam la ngimban se ban shem kasenjam nginyami khat phra tarik shalom